Dang peit ngor bha ka Real Madrid ïa u Julian Alvarez, uba dei u player jong ka Argentina bad uba ïalehkai na ka club Atletico Madrid. Bad lah ban wan phai biang u Pepe na ka club Real Madrid. Katba na ka liang jong u Cucurella uba ïalehkai na ka club Chelsea, u la kwah ban mih noh na ka club Chelsea bad u la dep ruh ban pyntip sha ki. Na ka liang ka Chelsea ka buh dor ïa une u rangïalehkai ha ka dor kaba 40 ne 50 million. Bad ka jingthmu kaba ha khmat eh ka jong u ka long ban pynïasoh bad ka club Barcelona. Bad na ka liang ka Barcelona ruh ka sngewtynnat hi ïa une u rangïalehkai. Hynrei kan shim ïa u tang lada u Alejandro Balde un mih noh na ka club. Bad hooid paralok, haba ngi phai pat na ka liang jong u Pepe, la ong ba lah ban wan phai biang u Pepe na ka club Real Madrid, kata ban ïatylli biang lane ban ïatreikam biang bad u Jose Mourinho kum uta u coaching staff u jong u Jose Mourinho. Namar la ïathuh ba une u coach jong ka Real Madrid u Jose Mourinho u kwah ïa u Pepe ban ïatreilang bad u. Shuh shuh la ïathuh ba u Jose Mourinho u la ïohi ïa u Endrick kum uta u rangïalehkai uban sa donkam bha ha ka squad na ka bynta ka samoi lehkai kaban sa wan. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Real Madrid bad u Alvarez, la ïathuh ba ka Real Madrid ka dang peit ngor bha ïa u Alvarez bad ka la dep ruh ban kylli jingtip na ka Atletico Madrid. Bad lada ka Real Madrid kan pynmih ïa ka jingtyrwa kaba 100 ne 150 million, na ka liang ka Atletico Madrid kan pyrkhat sani bha. Bad na ka liang ka Atletico Madrid ruh ka ngeit ba ka kham bha ban die ïa u sha ka Real Madrid ban ïa sha ka club Barcelona. Khublei shibun.